Jubab u Cristiano Ronaldo habakali syapang ka FIFA World Cup jong usnem arjar arpun riu. Kuble ya pi ki parlo ki bistanat ban sngap ya kade ka kubos sport ha kade ka channel. Kumba baro ki u football ki kermen scam ba u Cristiano Ronaldo unsayo bankur ya ka FIFA World Cup jong usnem arjar arpun riu nakam ta kari Portugal kaban salong ha kari United States of America Mexico bat Canada bat ka Portugal menta kadang don ha kalenti ban ya knirung syaka FIFA World Cup naka dauba Europe bat haba kilat pathai kubor ki kli ya u Cristiano Ronaldo balada ka Portugal kan yo khure kan namladu ha ka FIFA World Cup jong usnem archa arpondru klem ka jingtep kol jongu hato pisngau kumno nakaleng une uklur yalekai jong kari Portugal u Cristiano Ronaldo ula jubab da ka ba uang lada piong yanga baka Portugal kan job yaka World Cup klem ka jingtep kol jonga ngan soy klem artatin jubab u Cristiano Ronaldo kumta lengba ka jubab jong u Cristiano Ronaldo kalong ka jing batai ka shisha ya ka jing long kraw klem ka jing sneu ka jong u bat nakamta u Cristiano Ronaldo lengba ka jubab jong u kamju dai syapang ka burom jong u shimet handre ka dai bai syapang ka kenun lane ka tim lane kari bat ka jing ya ka football te parlok hato pisngau kumno halor ka jing jubab jong Cristiano Ronaldo bat hato u Cristiano Ronaldo ulanem ban yalam ya kari Portugal banyo khur ya ka nam ladu haka sin ka beningkong haka FIFA World Cup jong snem arja arpundru kaban salong hari USA Mexico bat Canada kumba kiru i football ki kremen bau Cristiano Ronaldo sisin kasi unsa yo khur ya ka nam ladu haka FIFA World Cup tengin sapai hausnem arja arpundru hato Ronaldo unyo khur nem ya ka trophy jong ka FIFA World Cup kabalong ru ka jingailkai FIFA World Cup ka khaddu ka jongu nakamenta kari Portugal te parlok lada pidai shisha kita ki football fans lane kita kiru ik football pila ban join hakane ka WhatsApp group kabangala de banbu yakaling apo ka description jong kane ka video kanang ba pinyo yakiling banpai ya baro ka jingailkai football te parlok tang kire ki kubor nganga yon pila sngotu ngin second du hakway pat ka video publi shibon